Sa shisien pat ka miet suk kmen ïa phi baroh kiba kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga bad kiba pyrshah bha ïa ka YouTube channel jong nga. Nga ai khublei lang ïa phi bad kiba pyrshah bad kiba kyrshan. Te mynta ka jingpule ka dei na ka kitab, na ka Salm, na ka lynnong kaba 115. Te shuwa ba ngan pule na ka Salm, na ka Baibl, ngan ong ïa phi ba ngan pachat jingmut bad ngan kylli ba balei lada nga pyllait, lada nga ong ba ki balang Khristan, ha ki balang Khristan ym don jingïatylli. Nga ïohi ki comments ki long ba tar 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 tar. Nga ïohi ba ki long kumta. Balei ba ki long kumta? Hato phi la ïohi bad phi ïa tip baroh don jingïatylli? Mynta nga ïohi ba bun ba ka jingleh ka jingkam, kata ka jingshun, ka jingïashun para jaitbynriew la jong dei tang na ka balang. Tang na ka balang, ngan ong ïa phi ba la sngew riewblei palat. Ba la sngew hok palat. Te dei na kata ka daw ki buh ïa ka jaitbynriew shadien bad ki buh ïa ka balang ha khmat. Da dei para jaitbynriew la jong ruh, da ïalang samla, lane da ïa poi kha poi man, ngam suk bym dei para balang, ngam suk bym dei para balang la jong. Ka bha ba nga klim ïa u briew ban ïa kaba nga klim ïa ka balang. Phi, kine ki jingshah hikai bad ki jingshah ïalam bakla kiba la pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngim lah ban len ïa kata. Ba bun ngi ïa mad ha ka jingïapra khiwja, ka jingjot, ki shu ong ba la ïasuk, ïasuk, ïasuk kumno, hynrei bad suki suki pat de ka wan kata ka jingïa-clash lane kata ka jingïahuri hura ha ïing ha sem. Namar hadien ka wan ka jingkynnoh. Ka wan ka jingkynnoh mo ba u dei, ba kito ki jait balang ba kumta, ba kito ki jait balang kiba kumta. Te dei na kata ka daw ba lada ngim shym la pule ka Baibl lane ngim shym la ngam jylliew, te ka mut kam don jingmut ban long Khristan. Kam don jingmut. Dei na kata ka daw balei kita ki briew, kita kiba comments ïa nga ban comments da ki jingdom, da ki jingbitar, da ki jing, hato phi la pyrkhat ïa lade? Hato phi la sngewthuh ïa lade? Nga pule ïa ka Baibl namar nga pyrkhat ba ka batai kumta. Bad kumba ngi long, ngi leh ngi kam hangne, ngan ong ïa phi, ym pat don mano mano uba lah ban ïohi ïa U Blei. Wat u Moses ha por ba u kiew ha lum Sinai, u khlem ïohi ïa ka dur jong U Blei. Te kumno ngi pat ngi la ïohi mynno? Ba dei na kata ka daw ba ha ka jingthoh hi baroh ym don mano mano ba lah ban ïohi ïa U Blei. Hynrei kata tang ïa kita kiba mane hok ïa U Blei naduh ka mynsiem ka dohnud ka jong ki, ka shu wan tang kaei kaei ka jingmaia kaba ngi lah ban ïohi da ki dak ki shin. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei un ym pyni ïa ka dur khmat hano hano ruh, ngan ong ïa phi. Wat bun kiba kren bakla, kiba ïalam bakla, ki ong ba ngi la poi sha bneng, ngi la long kumta, ngi la long kumta, ki ngi batai. Nga ngan ong ïa phi, wat shah ïalam bakla ha ka jingpyrkhat ramñia jong no re jong no. Ba dei na kata ka daw ba bun hi lada ngi ong ba U Jisu u dei u Khun jong U Blei, te ngi pat de ngi dei kiei? Ngim lah ban kam ïa lade ba ngi dei ki khun jong U Blei. U Jisu u dei u Khun jong U Blei, baroh khoit ngi dei ki khun jong U Blei. Hynrei ki khun kumba ha pyrthei kiba ïaid lait na la ki kmie ki kpa ruh ki don. Kumta ruh ki khun, ngi ki khun ki jong U Blei kiba ïaid lait ïa ka hukum ki jong U Blei ruh ki don. Man la uwei pa uwei u briew, ngan ong ïa phi, ngim lah ban ong ïa lade ba ngi long kiba hok, kiba khuid, ne kibym bit tngit shuh. Namar ba la thaw ïa ngi ha ki jingduna, ha ka jingtlot briew. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi baroh pat de, haba ngi ïohi ïa kano kano ka bym dei, ngi dei ban kiar na lade bad ngi dei ban sngewthuh na lade. Ym dei ba ngin ïa kyrsum lang ha kata bad ban pynkylla bha ïa kaba sniew bad sniew ïa kaba bha. Ngan ym lah ban kbum ïa ka shyntur bad lada nga ïohi ïa kano kano ka bym dei, nga ong beit ka bym dei, wat lada nga long marwei. Hynrei ngam treh hi ruh ban ïa kyrsum lang bad no bad no, ban ïa darap jot lane ban ïa tap eit miaw lane ban ong beit ba nga tieng ba ngan long marwei. Ha pyrthei nga long marwei, hangne ha pyrthei nga don ryngkat bad U Blei. Nga ryngkat bad U Blei. Hangne ha pyrthei nga long marwei, hynrei nga don ryngkat bad U Blei. U Blei u don ryngkat bad nga. Balei ba ïa kiei kiei baroh kiba nga kren, haba nga kren naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud ka jong nga, tang U Blei ba tip. Ym don mano mano ba lah ban batai ïa kita baroh khoit. Ngan ong ïa phi, ka dei tang ka jingpyrkhat ramñia bad ka jingpyrkhat bishni pihuiñ, katu baroh khoit ka wan na kata ka jingmynsiem bymman. Dei na kata ka daw balei ba ki beiñ, ngan ong ïa phi hangne baroh ba ka jingibeiñ lane ka jingkren beiñ bad ka jingsngewpoh bad ka jingkrenpoh ïa ki briew ki barit, nga la dep ïohi naduh mynshuwa. Bad ka jingkheiñpoh ïa ki briew ki barit nga la dep ïohi naduh mynshuwa. Bad ka mynsiem bishni, ka mynsiem pihuiñ ban kiew u briew barit, nga la dep ïohi naduh mynshuwa ba ka don kaba kum kata ha ki briew ha kane ka jylla. Te ngan pher aïu, kan pher aïu ïa nga lada nga thaw ïa kane ka YouTube channel ruh? Ngan ong ïa phi, kham bun hi nga ngeit ba bun hi ki dei kiba bylla, kiba im rai tong kum ma nga hi, kiba bylla kum ma nga hi, kiba kyrshan ïa nga. Hynrei ngan ong ïa phi, lada nga long briew, nga riewspah lane nga pahuh pahai, ngan ym lah ban klet ïa ka jinglong duk kaba nga wan. Hynrei ngan ong ïa phi, lada kiei kiei ki jingthmu babha kiba don ha ka mynsiem ka jong nga, ngan ong tang U Blei ba tip. Tang U Blei ba tip. Hynrei kaei kaei baroh ngan ong ïa phi, tang U Blei u tip kham bha. Ngan ym don kata ka jingsngew ban ba lada nga shah kren ka mut ngan duh mynsiem, lane ngan sngap noh, lane ngan kbum noh, lane ngan sngew lehraiñ noh, lane ngan sngew rem noh. Em, kam don ba kum kata. Dei na kata ka daw balei ba nga pyllait barabor ki video, ngan ong ba haba U Blei u don ryngkat bad nga, ngam don ka jingsngew kaba kumno kumno. Te dei na kata ka daw ba nga sa ong, lada phi beiñ ruh ngam duh jingkyrmen re, ngam sngewsih re, lada phi ïaroh ruh ngam kmen re. Namar balei? Nga thaw ïa kane ka YouTube channel jong nga, nga kren hapoh ka YouTube channel jong nga, namar balei? Khnang ba phin ïa pyrkhat, khnang ba phin ïa sngewthuh. Ym dei ba ngan ong beit ba nga la biang na dong sha dong. Kam dei kumta. Phi kiba la biang, kren katba phi mon. Hynrei ngam ju sngew ei ei. Hynrei ngan ong ïa phi kawei, nga pyrkhat ïa lade, ïa kaba nga la mad ïa lade, nga pashat lang ïa phi, khnang ba phin dup pyrkhat, phin dup sngewthuh, khnang ba phin dup man bha ha la ki sngi. Ym don kaei kaei baroh ha ngi ki briew katba ngi nang im ha kane ka pyrthei, lait da kaba bam ba dih, bad kaba sngewbha ka mynsiem, bad kaba trei ba ktah. Ym don ei ei lait nangta. Hynrei lada phi long u briew uba pyrkhat, uba nguh ba dem ïa U Blei, uba kynmaw ïa la U Trai Kynrad, U Nongbuh U Nongthaw, ngan ong ïa phi, ki rta ki sngi bad ki jingtrei ki jingkam, ki jingleh ki jingkam ka jong phi baroh khoit u tip hi ma u. Ha la ki sngi ngan ong ïa phi, lada phi long kumno kumno ruh, ym don ba lah ban tip, ym don ba lah ban batai. Lada ki batai ruh ki briew, ngan ong ïa phi, ka long lehnohei ki jingbatai jong ki. Ba bun ha ka jingpyrkhat bad ka jingbatai jong ki briew, barabor ki batai ïa kaei kaei tang ka phangna, phangma lane ka long beit tang ba shu antad. Hynrei ngan ong ïa phi, ïa kaei kaba nga la mad ïa lade, ba bun ha ki jingkren ki jingkhana jong ki nga ngam ju ngeit. Namar ki ong ne, u, ha ka por ba nga dang khynnah, me te me la trei shitom katne katne te lashai me la tymmen kloi. Hynrei haduh mynta ruh ngam pat sngew tymmen re, ïa lade nga sngew samla sah. Hynrei ym dei pat ba thew da kawei kawei ka jingmut. Hynrei nga sngew ba lada nga trei nga ktah, nga sngew ba ka mynsiem ka samla. Lada nga khih nga ksar, lada nga trei shitom, nga sngew ba ka mynsiem jong nga ka sngewbha. Lada kat ba nga nang lah ban trei shitom, kata hi ruh ïa lade nga dang sngew samla. Te ka long da khongpong pat ïa ka jingsngew jong ki briew, namar ba sngew thait, sngew jrem, sngew tymmen kloi. Kata ka mut ka dei hi ha ka jingsting jong ka jingngeit. Haba phi ngeit tang ha U Blei, ngan ong ïa phi, phi ngeit tang ha U Blei, ngan ong ïa phi baroh kiei kiei kin pher bad kin phla lut ha ka jingim ka jong phi ba man la ka sngi. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ïa kiei kiei kiba nga mad ha ka jingim jong nga, nga pyrkhat ha lade ba U Blei u leh phla ïa nga. Bad balei nga long marwei? Ïa kaei kaei baroh khoit kaba nga ïohi, nga kun beit tang ha lade marwei. Hynrei ka mynsiem ka palei tang lada nga phai sha U Blei. Nga lah ban shah kita baroh. Don ka por ba nga ïam marwei marwei. Don ka por ba nga sngewsih marwei marwei. Don ka por ruh ba nga rkhie marwei marwei. Hynrei kine baroh khoit ngan ong ïa phi, kat nang im ha pyrthei, uwei pa uwei ngin ym lah lait. Ngin ym lah lait. Ynda la wan kaei kaei kaba yn sa pynlong ïa phi marwei, hynrei ngim dei ban leh sohsat lane ban pynjot pat ïa ka met lane ka tempul ka jong U Blei. Ngi dei ban sngewthuh ha lade kein. Baroh khoit ki nongïalam bakla, ki nongbeiñ, ki nongkhoh, ki nongkren sniew ïa phi, namar ba ki kwah ban pynsniew ïa phi, ki kwah ban pynnoh mynsiem ïa phi, dei ba ki kwah ban ïalam bakla ïa phi. Ta ka daw ki sa kren ïa phi. Hynrei lada phi skhem ka jingngeit tang ha U Blei, ngan ong ïa phi, ha la ki sngi ka jingkren jong ki ka long tang ha lyer. Dei na kata ka daw nga ïohi ba bun kiba tang ba shah kren beiñ lane tang kiba shah kynnoh kumne kumtai, ki la sngewrem bad kim nud shuh ban mih shakhmat, kim nud shuh ban kren lane kim nud shuh ban sdang kata ka kam lane ki pynlehraiñ. Nga ngan ong ïa phi, ki pynlehraiñ ruh wat ïa ka kam kaba phi trei. Phin khuslai lei. Lada phi suh juti ruh phi khlem ïoh tulop re da kaei, phi ïoh da ka pisa. Lada phi sarñiut ruh nga khlem ïoh re da kaei, nga ïoh da ka pisa. Lada nga trei chowkidar ruh nga khlem ïoh re da ka sla, nga ïoh da ka pisa. Lada nga trei kano kano ruh ka kam, nga ïoh da ka pisa. Ka shong ha phi ha nga ban nang ban pyndonkam ïa ka. Te kan eh aïu kata ka jingbishni, ka jingkren bishni ka jong kita ki ramia, jong kita ki ñiamra, lane jong kita ki mynsiem kiba kren tang ban lait jynhaw. Snoh aïu? Baroh khoit snoh ha piew, ngan ong ïa phi. Snoh ha piew. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ïa kiei kiei baroh kiba nga sngewthuh ha lade marwei, nga i komik bad nga i thambula, nga i biria pynban. Namar ba bun hi barabor haba ngi ïakren, tang haba ïakren ruh lada la duh nia la lip rong. Balei ngi ïalong kumta? Namar ba ngim skhem ka jingngeit ha U Blei. Ka mut ynda la duh nia la byrngem pat de sa da kiwei kiwei ki ktien, ka mut ban pyntieng pynsmiej. Hato phi lah? Ka mut don ban da la ïeh kumta, ka mut lada ki tieng, ka mut nga dei ba triem. Hato long? Em, mynta i wan i Bah Deng. I Bah Deng im ju khih ïano ïano. Ngan ong ïa phi, nga tip ba haba nga ngeit skhem tang ha U Blei, ngan ong ïa phi baroh kin ym nud, ngan ong ïa phi ha khmat jong U Blei kim long ei ei. Nga ngeit beit tang ïa U Blei, nga mane tang ïa U Blei, nga im laitluid ha la ka jingim shimet marwei. Dei na kata ka daw lada nga ïap ruh ha ka kyrteng jong U Blei ngam ju lei lei. Sngewthuh, im ha kata ka jingim kum u briew ba laitluid, ngeit naduh ka mynsiem ka dohnud jong phi tang ha U Blei. Hangta ngan ong ïa phi, un ai ïa phi ka jingshlur, un ai ïa phi ka jingkhlaiñ, un ai ïa phi ka jingskhem, un ai ïa phi ka jingpalei. Ngan ong ïa phi, un ym pynkhih khuslai ei ei ruh ïa phi. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, jar uba nang tieng baroh, ka mut um pat skhem ka jingngeit ïa U Blei. Jar uba nang tieng baroh um pat skhem ka jingngeit ïa U Blei, ngan ong ïa phi. Uba skhem ha ka jingngeit ïa U Blei, ka mut kam don ka bym lah ban long, kaba long lut baroh. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ngam ju don hi ruh ka jingartatien bad ngam ju ngeit hi ruh ïa ki nongïalam bakla. Kata ka dei ka jingngeit ka jong nga. Te mynta ngan ong ïa phi baroh kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong nga. Te mynta shuwa ba ngan phai sha ka Salm, ka Salm kaba 115, te tang uwei U Blei ba shisha. Tang uwei U Blei ba shisha, uba baroh ïa mane tang ïa uta. Hynrei ngan ong ïa phi, ïa kito ki dur blei thaw, ki dur ki dar baroh khoit, kiba dei tang ki markhaïi bad ki pynlong tyngka, ki pynlong spah long phew ïa ki, wat leit mane ïa ki. Wat leit mutdur ba ki long kumta. Wat shah ïalam bakla kiei kiei baroh. Ka long beit tang ban lute ïa phi. Ka long tang ban lute ïa phi, ban pynman pisa ïa kito ki dur ki dar baroh khoit kito, ki dei tang ki blei thaw kito. Ïa U Blei ym don ba no mano ruh ba lah ban ïohi, ngan ong ïa phi. Ïa sa ïa ka statue phi leit mane, sa ïa ka dur ha ka frame phi leit mane. Kato ka dei tang ka jingkwah ban kamai pisa bad ka jingïalam bakla jongno re jongno. Ka dei tang ka jingkwah myntoi jongno re jongno ban ïalam bakla ïa kiba nang duna ka jingmut jingpyrkhat. Kane baroh khoit ngan ong ïa phi, ka dei tang ka jingthok jingshukor para briew. Te mynta ngan pule noh na ka Salm kaba 115. To ngin ïa sngap, to ngin ïa pyrkhat, to ngin ïa puson. Te jar kiba pyrkhat, kiba puson, ha lade hi shimet shimet. Ym ha ngi ko Trai, ym ha ngi ka burom, hynrei ha ka kyrteng jong me, ha ka jingïeit bad ka jingshisha, ha ka jingïeit bad ha ka jingshisha jong me. Balei sha ki Jentil ki ïa ong, haei U Blei jong me? U Blei jong ngi u don ha bneng. U leh katba u sngewbha. Ki blei thaw jong ki da ka rupa bad ka ksiar, la shna da ki kti briew. Ki don shyntur hynrei kim kren, ki khmat hynrei kim ïohi, ki don ki shkor hynrei kim ïohsngew, ki khmut hynrei kim ïew, ki don ki kti hynrei kim tba, ki kjat hynrei kim ïaid, ym don sur ha u pdot jong ki. Kito kiba la thaw ïa ki kin long kum ma ki, kumta ruh kito baroh kiba shaniah ha ki. Ko Israel, to shaniah ha U Trai, u nongïarap bad ka stieh jong phi. Ko ïing u Aron, to shaniah ha U Trai, u nongïarap bad ka stieh jong phi. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to shaniah ha U Trai, u nongïarap bad ka stieh jong phi. U Trai u kynmaw ïa ngi bad un kyrkhu ïa ngi. Un kyrkhu ïa ka ïing u Israel, un kyrkhu ïa ka ïing u Aron, un kyrkhu ïa kito baroh kiba tieng burom ïa U Trai, kiba rit bad kiba khraw. To U Trai un pynroi pynpar ïa phi, ïa phi bad ïa ki khun ki kti jong phi. To un kyrkhu ïa phi da U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ka bneng ka dei ka jong U Trai, hynrei ka khyndew u la ai ha u khun bynriew. Kiba la ïap kim ïaroh ïa U Trai, lymne kiba la leit sha ka ñiamra. Lymne kito kiba la leit sha ka jingkynjah ka ñiamra. Hynrei ma ngi kiba im ngin kyrkhu ïa U Trai naduh mynta bad junom bhor. Alleluia. Kane ka jutang U Blei, kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te ka long ïa ngi ba ngim dei ba ngin kren lap lah, kam dei ba ngin shu kynthoh lap lah, lane kam dei ïa ngi ba ngin shu kwah tang ban ïalam bakla. Lada phi ïalam bakla ruh phin ym lah re, kiwei kiwei phi lah ban ïalam bakla, ïa bahdeng phin ym lah ban ïalam bakla. Te ka daw ngan ong ïa phi, lada phi kren katno katno ruh, une un ym patiaw re. Une un ym patiaw re. U ngeit beit tang ha U Blei. Te ïa kiwei kiwei phi lah ban ïalam bakla, ka mut kata ka jingkren bad ka jingkynthoh ka jong phi ruh ka long beit tang ba phi bishni ba ki bun kiba peit ïa ka YouTube channel jong Bahdeng. Hynrei balei ki peit? Kiba bun kiba peit hi namar ba ki sngewthuh ba ka don ka jingmyntoi ïa ki hi. Ka don ka jingmyntoi ïa ki hi. Te namar kam dei tang ba nga pule lane nga pyllait ïa ka YouTube channel ba ngan myntoi ïa lade. Ngan ong ïa phi ba haba phi sngew myntoi, peit, dam sngew myntoi, nai peit. Hynrei kata ka jingkynthoh kan leh aïu? Kiba sngewthuh kiba bun, ngan ong ïa phi, lada ki leh kano kano ruh phin ïai kynthoh hi, uba mlien ban kynthoh un ïai kynthoh hi. Hynrei ngan ong ïa phi, jar uba ngeit ha U Blei, ngan ong ïa phi, un skhem ha la ki sngi bad un ïaid shaphrang la ki sngi, un ym ran dien da lei lei ruh, un ïaid beit, lada don tang ar ngut lai ngut ruh un pyllait beit. Lada don tang ar ngut lane tang iwei ruh, ngan pyllait beit, ngan kren beit. Phim lah leh ei re. Dam don shuh ba kren Khasi, kiba peit ki para jaitbynriew la jong, ngan kren da ka dkhar. Dam don shuh ba kren ba peit na ki jaitbynriew jong dkhar, ngan kren da phareng, ngan kren beit. Hynrei mynta nga kwah ban pynsngewthuh ïa ki briew la jong, ta ka daw nga kren da ka ktien la jong. Sngewthuh. Hynrei haba nga kren da ka ktien la jong, balei ki wit? Balei ki wit, ngan ong ïa phi. Namar ba ki la duh ban ïalam bakla. Namar ba ki la duh ban ïalam bakla ïa ki briew jong ngi. Dei na kata ka daw balei nga ïeng ka nongrim, nga kren ïa kiei kiei baroh khoit, nga ïohi ba kat nang mih ki sngi ka jingpharia ïa ka jaitbynriew ka la nang palat palat. Dei na kata ka daw balei nga mih ban kren ïa ka jingshisha ha khmat jong ka Baibl, ha khmat jong U Blei Trai Kynrad. Phin ym lah ban ïalam bakla. Te kiei kiei baroh kiba phi ïa tip bad phi ïa sngewthuh haba ïa kren ïa khana, pyrkhat puson. Phi kiba don, ïa pule hi na lade. Phi kibym don, peit ïa ka YouTube channel jong nga, like, share, subscribe. Lada phi don ki briew kiba kylluid mynsiem bad kiba sngewthuh ba ka ïarap ïa phi, sa like, share, subscribe. Lada phi sngewthuh ba kam long, bha ban ai peit. Kam ju lei lei. Nga khlem pynbor ïano ïano bad ngam don hi ruh ka jingkhang ïano ïano pat. Kata ka dei ka mon ba laitluid ka jong phi iwei pa iwei. Te nga ngeit skhem ba kiei kiei baroh kiba U Blei Trai Kynrad u leh na ka bynta ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, u la kyrkhu kyrdoh ïa ki kam ki jam ba ngi trei ngi ktah, u la ai ïa ngi ka jingkoit jingkhiah, u la ai ïa ngi ïa ki jingdon ki jingem, u la ai ïa ngi kat kane ka khyndew ka shyiap, ka ri baroh kawei. Te ai ba ka jingïaburom, ka jingsngewthuh jingmut kan long hi ha ka kyrteng jong U Blei. U Blei un don ryngkat bad nga bad phi ha kiei kiei baroh. Un da un ri un sumar ïa ngi ha ka por ba ngi thiah ngi dem, un pyllait ïa ngi na ka jingsniew baroh bad un kyrsiew ïa ngi ha ka step ba suk ba kmen bad ngin trei ngin ktah, ngin bit ngin biang, kamai kajih ha baroh ka jingim jong ngi. Kynmaw tang ïa U Blei Trai Kynrad, tang kine ki kyntien. Khublei shibun ïa phi baroh, ka miet suk kmen.